Hi, this is Eli. Welcome back to my channel. Mentangan bataya pi, syapang jong kowe ke series. Kabakerteng, The Fall of the House of the Usher. Kabenta banengkong, kasdang na yumane, ngiyo iyo we bro. Ubakerteng Roderick Usher. Ubasyong syapo yumane harengkar bat kapara jong ka Madeline Usher. Kalok jong ka Juno, bat ka kunksu jong ka Linor ka bau idbha. Baru attorney jong ka yin kasam jong ki u Arthur Pym ru udon hangne u badan rengkat bet ki u bayarap yiki man kapor laha kano ka kam ka baki kile la kadai ka berit ne ka bakrau bat menta kasngi kitap yiki laingut ki khun jong Roderick Usher u Roderick ha ka jing shisha udon khun henriungot bat sakiwe ki laingut ki khun jong uru kilayap shita yau haswa jong kane kasngi hak bakine laingut kilayap kabamut ba barok ki khun jong Roderick Usher kilayap kumta Roderick ulas ngosib ha bat hangne haba upaidin uyu iya kawe kerupala kabalatap ya kedur kemat jongka Henry haba ka khun ksu jong u kapej kam yu ii kabamut ba detang Roderick ubayu iya kane kabru u Roderick ude u CEO jongka Fortunato Pharmaceutical Company ka company ka basna bat peni ka dawai painkiller ka bakerteng kelikodon bat ka Madeline ka de ka CEO jong kani ka company bat ha kanehi kamen Roderick ula khot kendu ya weu assistant attorney u bakerteng u Charles Agosti Dupin ha ka wei ka ying ka bala i ying ja laslam bha onda u Agosti ula rung syapo hangne u Roderick Usher ula the ha ki glass ka Henry IV kawan kabarem dor baha parthe kum basau million euros si botol balapan mi house nem khat henyau pheu henro kaba kilabu ha ukulong palat bania ka shis pas nem bat ula ayaw Agosti bania di bat ukudeu ya katadil khat phra section lai henyau iwe Roderick uongi u balada ukwa bania keren ber ka Madeline te ula bania keren ber karo uong kadon sharum haka kamera ka basyapo jong kane kayeng bat haka ne kapor ka khun ksu jong Roderick kala message u teu Agosti uong pila ban shim na dapi ko ban shim Henry Roderick umle kumta baru ong ya u Agosti bod unya thu u syapang jong u un phlai ki baro ki ba ulale bad uong kumta u Agosti un yo ki sakhi ka jing pan shisha na ka jing phla jong Roderick Usher kumta u Agosti ula on ya ka tape recording jong u ban record ya ka ka ba Roderick un phla Roderick uong bakane ka ying ka baki armut ki syong menta kade ka ying jong Roderick na du menshwa na kata udang busa ya kane ka ying hadu mentaru teu Agosti uong ha ka jing shisha phimut ban phala ya ka phikdeu ya ka title khat phara section lai new iwe kata kade ka jing thok ka jing shukor ya ka US government teu Roderick uong ho barok ka we phiwan ra ka no teli henyeu phulai teli ki jing kena barok kita barok ka we barok jong phi menta bad uong baka jing yap jong ki khun jong u iwe barok ka don chinya de Henry u Agosti uong pa ula dep page ula dep wat benya adalah de bad u syam bakilayap hala ka jong ka rukom yap kumta ka jing yap jong ki kam don jing ya de iwe Henry u Roderick uong bakam de kumta bad uong nge yang adupin habang ay tu ipi phim tibi tang bangan sedang na ngatharai na du basdang kata nangne hakanehi kayeng phim las nguthu ya ka ka bangalale lada phim snguthu ya ka jingim jonga ber ka Madeline ha ka bala khayengi ka ka bangela yomat ha ka jingim jongi ber ka kimi jongi kumne Roderick usdang ban yethu khana nadu usnem khat khandai san phulai hakanehi kayeng nadu ka por ba Roderick ber ka Madeline kida kana ber ka kimi jongi ka Eliza kasumar penhe pensan yaki marwe hakane kayeng haka bau Roderick usai wan man kapor hadu mentaro bad u yethu syapang jong ka kimi jongo baha usnem khat khandai san pholai katre kum ka personal secretary jong u CEO jong ka Fortunato Company na kata kapor ude William Longfellow ubade ubru ubasnew jinglong ubado maryang baha jusha yaki bikin le rung saying jong u watla ka kimi jong ki kala maham lepai ki bakim bit banle saying jong William Longfellow Henry hakawe kasngi kila le saying jong William Longfellow
hak ka ba uneu bru ula mai bat ula be yaki namar ba ula maham lepa ya ka Eliza baki khunjong ka kimbit benwan hangne kumta ka Madeline ka isi bahayam neu bru nang ta kisnam kila nang yai bat kalapoi ha usnam khat khandai Henry pu ar ha kane kapor ka Eliza kalapang jur baha Henry kam tre bensim dawai na ki doktor ka kemijong ki kalong ka bariu beli baha ka ong ba kamet ka di ka temple jong beli Henry ka dawai kalong ka bi kumta om day ben penjaklia ya kamet ka badai ka temple jong beli bat kane kalapan lang aman sim ya ki khun jong ka bakin le kumno kumta ki le shiying jong William namar ba ha ka jong shisha William udi ukupa jong ki namar ka kimi jong ki bat William ki don ka jing ya day ka bari Henry William pediang yaki kum ki khun jongu kine ki wan hang ne ban pan jing yarap na William Henry upar ula be ki nang ne klem yarap ki bat onda kila poying ki syam ba ka kimi jong ki kalayap ha ka baro arngot kila yas ngosi bha bat kila tep ika ha phlawing namar ba ki nge lada ki khot ki pulin na ki doktor kam don jing mut e bat ka kimi jong ki ru kam pediang ye kata onda la miet kat ba ki dang yo thia shiteng mit ka kimi jong ki kala mi hi na po jing tep kala pen pait pen praya kane ka senduk bat kine baro arngut kila sngo shapting bha ha ba ki yo iya kane bat ka dei ru ka mit ka bajur bha usla bat ka lear bat ha ba ki lech pe ki yo iya ki din jat jong ka kimi jong ki ka bala rung sha poyeng kumta ki lech rung biang sha poyeng balik pe bat hang ne ka Madeline kala kan dit ha ka jing so shapting ha ba ka yo iya kar komlong jong ka kimi jong ki ka ba yang sha din jong Roderick bat kumne kansan kala bat na rendang jong Roderick kalong kumba kam tip berusyo Henry ha ba ka yo sngo ya ka sur jong ki ka itu iki bat kala kendir benru bat ha ba ngipi ye ka kalong kumba kam dei ka beru ka badang im ne ka balayap ro kalong kumba kala rung suj kala yo bur suj hadin nang ne kala lej bet shaying jong William bat kala khnyot na rendang jongo hadu ula dukut mensim mar persya bat kalok jongo Henry ki ong pat ba William Longfellow ula yap na ka jing kente shadam khnang ba u bat ka company kim jaburom namar ba ka kimi jong ki kala penyap yau hespa u ba kraw ba na kane ka jing shlor jong ka kine baro arngut kila nang ij bat burom shushu ya ka kimi jong ki Tew Agosti u ba ngap ya kane ka jing phla jong Roderick Wong balai phi tu ya nga kine baro Tew Roderick Wong namar ba ka kimi jong u ka don hang ne menta bat u yu iya ka bat ka yang ru shadin jong Agosti Henry Agosti ngi yu u tharai bo Roderick u thok kumta tre ban phaidin Henry ngi yu i shai pat bakar ngai jong ka kimi jong Roderick ka yang shisha shadin jong Agosti u Roderick uong habaki ya kran shaphang ka jingyap jong ki khun jongu kane ka khana kalong ka badon kam baha bantep uong bok pa jong ki pediang ya ki kum ki khun jong u bat ya ka kimi jong ki ro Henry ma upat long kumta pediang ya baro Henry ngut ki khun jong u ki ba ulayo na kisan ngut ki kurim jong u ka junu ka dei kalok jong u ka ba udang shuye shong ya sarang kan menta hak ba kim don khun hakane ka por ka liner kala message biang yu Henry usngap jar hakane ka por ro badu ong bau dang kan mau ya ka por ka bakadu hak ba baro kidang im bat kidon lang hak ka ju ka jaka bat hang ne la pen iyangi ya ka ka balaja arta yau hashwa jong kane ka jing phla jong Roderick bat ka jing yap jong ki khun jong o ngi yo iya ki baro haying bishar bat de hang ne bangi tip ba balai Roderick ong yo Agosti ba uwan ra nyu phlai tali ki jing kno namar ha ka jing shisha ka company jong Roderick kalangat ha ki shibun ki jing kno ka jing kno bakila penyaj baklaya ka kam jong ki bat ki sha kno ba ka dawai pin kilar jong ki kali godon ka dei ka bapet karni ba bat ka bapen snew ye ki brew pala bon ki brew ki bal penjular yala de bat yap da ka badi daw new dawai li godon Henry ka company pat ka ong bakam long kumta bat kam don jing mahiru lada penun kam ya uli godon udi ubo bhatam ya baro kumta ka jing shisha kidon hinyo phulai tali ki jing kno yaki bar ubo yele percaya ki ya kane ka mukoduma udi watorni si Agosti dupin bat kane ka mukoduma kala ya ila slem bha Henry Agosti umyo ka sakhi ka sobut ka babiang bat pen shisha ka wairu na kine ki hinyo phulai tali ki jing kno
Namar ba ka longing Usher ka long ka baklan baha. But hang ne ki Usher ki lakendit. Haba ki yos ngaw ya ka ka bau Agosti du pinuong. Uong ba idon iwe inong ay kubor inong pentip inong pensakhi. Ya kata ka kams new jongki. Iba kerpang baha. Iba om deiru na ki wepat. Henry ide dekot jong ka ying ka sem Usher hi. Ha ka ba unsa pensakhi. Ha ka wepat ka jingtenju ka bansawan. Bat ka deiru ha ka nehi kapor. Hadin jong ka ne kasngi. Ha ka ba ki khun jong Roderick. Kilas dang yap iwe hadin jong iwe. Hadin jong ka ne Roderick uong. Bakin panlong ka jingpam jamit siyang. Bat ki khun jong u bat ki lok jong kiro. Na benta jong ka ne. Ka junu ka long song shifting bat lang aman sim baha. Banya kendu bat ki khun jong Roderick. Namar ba ki khun jong u kim sngau tanal yaka. Bat kin pediang ru ba kadai ka kimina jong ki na kata kadau. Bat habangi peje ki khun jong Roderick. Ukun banangkong jong u ude Frederick Usher. Kalok jong u ka Morrill Usher. Bat ka khun jong u ka Lenore Usher. Ka khun kan thei bahe jong Roderick. Kadai ka Marilyn Usher. Ka bansa penmi bat palai ba. Ya ka fitness brand jong ka bakar teng ka galbak. Rengkat barulok jong ka fitness guru u Bilty Wilson. Bat ka syai penhon bat pansung bhai lade. Da ka ba pe ya ka jinya jan jong lok jong ka bat ki wei pat ki rukun the. Sa ka wei ka khun kan the jong Roderick ka Victorine. Ka bat tre syapang jong Heart Device. Na benta ka company. Rengkat bat ka samla jong ka Dr. Alessandra. Bat na benta jong ka ne. Kali eksperimen haki chimpanzee. Bat na benta jong ka ne ka kam. Roderick ula the pisa kumba $1 million. Bat sa ka wei pat ka khun kan the jong Roderick ka Camille. Ka batre kum ka PR. Hapo jong ka Fortunato company hi. Ka don ru arngur ki personal assistant jong ka. Ka Tina bat utobi. Ki ba ka syai penon kam ban pansong bahaya lade. Bat papit sentiat ya ki wei. Sa wei khun shinrang jong Roderick. U Napoleon Usher. U bekerni baha bandi drugs. U penyat ka wei ka video game company. Ha ka ba utit bat pan na ki wei. Bat u lek kai hi dalade. U don ru wei u samla jong u Julius. Bat u syukur ru ya Julius hari-hari. Da ka ba yalang samla bat ki wei pat ki kenthe. Nang tau khun khadu jong Roderick. U Prospero Usher. Bat men hakanihi udang syutip ba ude u khun jong Roderick. Bat udang persyang ban pensisya bat pen e. Ba uru ula ban le e. Ban siang yala ka jong ka kam ban kamai. Udiru usamla u sngau tenat baha ban le e ki kam sngau baha. Bat uan ra ka wei ka jingmut ya ku pa jongo. Ba un siang ka high class sexual night club. Ha ka ba ka anti jongo ka Madeline. Bat u ku pa jongo kim pediang ya kata. Bat ki ngej ru ba nang ban le e ki kam business. Hadin ba kine ki laling na kane ka kamera. U Roderick ula syong perkhat marwe. Hang ne ken san yu ir ngai ya ka wei ka bru. Bat ula kendit hak jisong shifting haba yu i ya kane ka bru. Nang tabaro kilayawan, rengkat berkilok ke samla jongki, ban bam jamit, u Roderick ber ke Madeline. Kila ayaki iwe pa iwe ka non-disclosure agreement. Bat kiong, balada don shisha mano-mano, unong ay kubor unong pentip, nakaying jongki, kumba u Agosti uong, tekin sa pendu ya ka hok ya pateng jongki. Bat u Roderick uong, ba uno ubayo ban kem, iya utau nong ay kubor utau nong pentip ya u Agosti. Teun ayaki san peu million claim khajna. Henry kide ben yok kem ya itai nong ay kubor. Roderick uong bakane kamit kade kamit ka ba uyu i khaddu. Na pedang jonggi khun jongu pakidang em. Bat udon lang batki. Teu Agosti ukali u. Hato ka jingyap jongki kade nang kane kadau. Na kadau jong tau nong ay kubor. Teu Roderick uong em om de na kata kadau. Uong ba udai ma uhi ubodon jingkit kli ya ka jingyap jongki khun jongu. Bat Roderick ustang menyatu. Syapang jong ka wei ka beru. Bat uong baka Madeline ru ka itu ika. Bat baro arngud hi ki yu ika. Bat ki itu ika. Bat hakane ka por lapen i. Nadu ka por mensua. Nadu jong usnem khat khandai nyup khandai. Lai pui terik u Disembar. Haka singi rakhes nem thamai. Khat khandai prabheu. Haka bau Roderick bat ka Madeline kidang samla. Bat ki le jerung haka jengker ki. Syapo jong ka wei ka dukan dikiat. Bat de hang ne bagi ya kendu nengkong bat kene ka beru. Ka bakerteng ka Verna. Ka bade ka nong dikiat hang ne. Bat nakar kom ya kerenjong ki. Nis ngutu begini armo sipara.
Bakila le ka ke kam ka basniu ka babakla. Hashwa bakin wan hangne. Ha ka bakila wan rung hangne banri. Ka verna haba ka piyaki. Gas ngutu bakila wan pet na ka weipat ka party. Bat haba ka piyaki kiti jong Roderick. Kayu i ka simen ka bala bit ha ki shamrek ti jong o. Bat kas ngutu bakila le ka Bat ka ong bakaru kandi sang bahalang bat ki. Na banta jong snyam khat khandai nyop khandai. Bu un lech suk un shong tha ya ka jing suk. Bat ka kran shapang ka jing perkhat batamai. Na banta jong snyam batamai. Ban ya shakman. Ban ya kut ya ka kam ka jing tri kam. Banti ban pelong ya ka lawe ka ban sawan. Bat ka kelinaki ka ka jing perkhat batamai jong ki. Ban ya shakman. Te kine ki ong ba ka jing perkhat batamai jong ki na banta jong snyam batamai. Ka long ka we. Kata ka long ban pen ka laya ka perthe. Nang tangi yo ibiang ya ka jing pla jong Roderick. Hakabawa gosti uong. Usnem thamai khat khandai pharpheo. Lanyo na ki khubar hamsaya. Henry ka baphala. Kata ka bala pen kala dor lut ya baro ka we ka Fortunato company. Ki bru kidang ya pasyaw hadu mantaro. Bakala abanja ka ha ka to kamit. Snem thamai. Bad wa gosti ungej ba Roderick un phala ya kata. Teu Roderick uong. Ba minta kasngi kila tebi ki laingut ki khunjongo. Bat laingut na katayo baladap. Bat uong bakadaw ba uya tuyu. Syapang jong ka kemi jongu ki khunjongo. Bat kane kemit rakhes nem thamai. Ada ngej ne dan ka mon ban ngapro. Baro kini ki baro ki ba Roderick uya tuyu. Kilong ki badan kam baha bantip. Lada ukwa ya kajing phala jongo. Bat Roderick uperkhat halade bat ukan mau. Baha ka to kapor bagi tebi ki khunjongo. Na bastang jong kane ka serius. Haba upaidin uyu iya ki met yap joki ndrungut ki khunjongo. Bat haba umut ban shong shapokali. Kensan uyu iya weubru badang mas. Roderick ulak kedit ha kajing so shifting haba uyu iya neubru badang mas. Bat kalami kas nam na khunjongo. Bat kensan ula shotalot bat ulak kelon hamadan. Bat uyu iya ka we keteng ap. Bat ula shuong bet kala dei kapor. Bat kumne ka ne ka benta banengkong kalakot. Bat bentip ka ka bejanang ni syakmat. Ngisi ya kendu biang ha ka we pat ka video. Kublesi bunyi pipa lok bit. Bye, take care.